Hello bro. Te menta kamit ngala de pelak keto ga we ka live video ndre kam da long bahan mar ka thut ka network. Te ngam tip kane ka video ka long nem. De kala thut ka network ta ka daw ka to ka we ka video kam da long bha. Bat ka thut ha kar kum kran ka junga. Te menta ngakwa ban kran halor kane ka title ka bang labu. Te parlok loong ba palat sispangut ki leno kila kolonial hak ki jingkhwit jong ka India. Haswa ka step jong ka nyotarik mentau benai ba san ar hajar ar pusan ka India kala lek thma haki khandai tali ki jaka jong ka Pakistan. Ya kaba ki leno kila ri tengen hakini ki khandai tali ki jaka jong ka Pakistan. But loong ba kini ki jaka jong ka Pakistan kila kan thubru ha ka Kashmir ya ka bala yuk sensar da ka Pakistan ya ka bala yuk kini da ka Pakistan ka bala tip da ka Pakistan occupied Kashmir. Te nalor kane ka jingle thma ha ka haswa jong ka nyotarik mentau bunai basan arjar arposan dang mene kadang yo jing tibiang ba kari India kala lek ruit biang ya ka Pakistan namar ki jing pen khen jong ki sipai Pakistan ya ka ceasefire deal ha LOC lane ka jing yate ban sange ya siat ha LOC. Te perlok loong ba ka jing pen khen sange ya siat jong ki sipai Pakistan kala penyap hadu khat arngur ki rupat ba but way usipai India ha LOC. Te dena kane kadaw ba ka India nalor ba kala lek her thma menen te menta ka sngiru ngayu jing tip mene ba ki sipai India kila lek her thma biang ya ka Pakistan loong ba palat sis pangut ki leno kila ya haki jing khwit jong ka India. Loong ba ka India kalapan hapru yaki missile jong ka Pakistan ki bala thmu ban khruit yaki khasan tali ki nongba jong ka India ki bakan thopru yaki jaka spy jong ka India. Te donbok ba ka India kalayo ban penhap yaki missile ani don bapun ani wit bha dang loong ba ka India kalayo ban penhap yaki missile ki bala thmu ban wan hirthma ban khruit yaki khasan tali ki nongba jong ka India ki bakan thobru yaki jaka spy jong ka India. Te kalong ka ba donbok ba ka India kalayo ban penhap yaki missile jong ka Pakistan. Menta ka kan at jong ka India bat ka Pakistan kalong ka bajur ba namar ba ka India menta kala pen ida ki kam syong sabjar su bat kala pen ida ki kala khruit je ka Pakistan bat long ba ka jing khruit jong ka India ya ka Pakistan kadang long tang kum ka jing sedang bat kat kum ka jing kren jong external affair minister S Jaishankar katkum ka jing kren jong S Jaishankar ubadai external affair minister jong ka India loong ba kane ka jing lek put jong ka India ya ki jaka jong ka Pakistan kane tang ka jing sedang lane kane tang ka trailer kampat long
Kampat long ba karindi kalah pen ibor. Kadang dai tang jing sedang, kadang pen itang kabuar kabarit. Kampat ai full power. Kampat peni ya kabor. Kadang long tang jing sedang. Tiada ka Pakistan. Ka penhe. Lada ka Pakistan. Ka dang persya ya karindi ya. Kemud ka India kan salek tinggi ya ka Pakistan. Balai ka India ka lek hirtma ya ki khendai teli ki jaka jo ka Pakistan. Balai ka India ka lek hirtma. Namar ba ki leno Pakistan ki lawan hirtma ha Pahalgam jong ka Jammu bat Kashmir ka bahap hapo karindie. Kileno Pakistan kilawan hirtma ha Pahalgam jong ka Jammu bat Kashmir bat ka jing wan hirtma jong kileno Pakistan kala panya hadu ar phunre ngut ki mensim breu ki badai ki rupat ba te dena kane kadau ba karindie kasa lek hirtma ya ki khandai teli ki jaka jong Pakistan bat kini ki khandai teli ki jaka jong Pakistan long ba kidei ki ketem jong kileno te katkum ki jinyathu jong ki pajba katkum ka jinyathu jong ki pajba nong India laong ba ka Pakistan ka pha da kileno banwan drung sha India banwan hirtma ya ka India ka Pakistan klese kala ai wai lane kala ai kontrak kala ai bisa ya kileno banwan hirtma ya ka India lada omdei ba kale kumta balai kampen sitom kileno kiba wan hirtma ya ka India ha Pahalgam balai kampen sitom nomor kito kileno kila penyap hadu ar phun rengut ki mensim breu te kane ka desha ba ka Pakistan ka pha da kileno banwan hirtma ya ka India te ka jingkput jong ka India ya ka Pakistan kamlong ka ba bakla kadai hiban kput namar hadu ar phun rengut ki mensim breu kinut ban penyap kidai ki rupat ba bapli kimdon arms kimdon ammunitions kimdon ki tirthma ki rupat ba kiwan hirthma kileno te kane kalong ka jingle ru khlau bat kalong sisa kataka terror attacks ka jing wan thombor ka kam leno haka jing share da kwa yakun de banyak kun bat kispai gen balai suwan hirthma yaki pajba bapli te kane kade ka jingle ru dum jong ki leno Pakistan bat kato ka jingwan hirthma ha Pahalgam kaderu ka kenja communal discrimination ka jingya pher ka bede bat ka niam namar ba kito kileno kikli de ya ki pajba filong niam ayu lada ong ba long niam Hindu lane long niam Kristen lane long niam kiwe ki jadi niam em lada kimyathu baki long niam Muslim lada ki ong long niam Hindu lane long niam Kristen kileno ki khrwet ki penyap te kalong ka kenja communal discrimination kan kato ka jing wan hirtma jong kileno ha Pahalgam te ka jing keput jong ka India ya ka Pakistan kalong ka padai namar ba ka Pakistan ka air tingyan ni kileno te ha Pakistan te ka jing let hirtma jong ka India ya ki khnai tali ki jaka ha Pakistan kalong ka padai te ladang ipek ya ki jinglong jingman jong kiri jong ka perthai mata ki don bet hapdeng ka
jinga kan at hapdeng ka jinga bisni pet kum ha Russia bat ka Ukraine ru ka thma karang ne adu banta te ha Middle East ru ka Israel bat ki Hamas kira ka khun hadu banta te banta kala thma sa ha hangne ha ri India kala thma sa ka India bat ka Pakistan ngalaman ong ba ki ri ki ba penki thma ka parthai ki de ki ri Muslim kalong hiru kumta namar baka Pakistan ka de ka ri Muslim but ki Hamas ru ki de ki Muslim long ha Middle East kan long bah Middle East bun kiri gidegi ri Muslim kum ka Iran ka Iraq ka Syria ka Yemen ka Saudi Arabia bun kiri ha Middle East gidegi ri Muslim but kiri Muslim gidegi ri giba penkitma la ngilai ya ki jingle jong kiri Muslim ha kato kathma Israel bat ka Hamas kiri Muslim kia teli ki penrem ka Israel kia Krishan paramaki ban penrem ka Israel rei long ba watla kini kiri Muslim kia teli nagaleng juga Israel kam kendandin kaya le bat ki leno kajing le juga Israel ru kalong kapadai namar balai namar ha kapur ba dang don ka festival ha Israel kiwan kensan kile no Hamas kiwan thombor je ki pat ba ha Israel ta kadau kan ka Israel ru ka sakaput but kajing wan hir thma jong ki le no Hamas ha Israel kajan long thik kum kajing wan hir thma jong ki le no Pakistan ha India kal janlong thik namar hagato ka puar ba wan hir thma ki leno Pakistan ya ka India ru kadai ka jaka ba bun bru de kadai ka namar ka Pahalgam kadai ka tourist spot ka jaka ka ba itna ki bun ki tourist ki ba na kiwe ki jala ki wan kai ha Pahalgam te ha ka puar badang ya lumbru ki wan ki leno bar ki kli filong niamayu lada ya thu balong niam Hindu lane long niam Kristan lane long kiwe ki jatniam latno kaniam Muslim em lada ki thu ba ki long kiwe ki jatniam lada ki thu ba ki long niam Muslim ki siat penyap ki krwe te ka jan long kum ha Israel Israel ru ka puar badang long festival ki wan kansan ki leno ki wan thombor te ka jingle jong ka India ban keput ya kile no Pakistan kalong kabadai te laong ba ka Pakistan ka kapan e watla ka India kala khawit kator kadang pan phai bat kapan khenya ka ceasefire deal ha LOC te nagaling juga India te kan sale tinggi ka Pakistan lada ka Pakistan kadang pani kan bat lada ka ki ka thmaba hapdeng ka India bat ka Pakistan kalong ka jingkordit yangi gipat ba namar kan sa long kan sawan ra jingjenjar kan hakabede bat ki mardon kam haga badai bat kajing yo ya kabam kadi namar mangi ki breu ki basyong hapo jala mekhlaya lay bun ngi dipen na ki weki jala tela da jabaki ka thama ka bahe de kan sadon kan kajing jenjar haga badai bat kajing shalan ya ki mardon kam kum ki marba mardi ki janji ne bat ki weki mardon kam
te nakale nga jonga nga kentu ya pibaro ki pajba ba ngide ban yang halaki jong kijat hakum kane kapor ngide ban ya tristom ngide ban ya rebha ngide ban ya panmi nalak ki jong ki mar ki badon kam ngide ban ya panmi ya ki mar badon kam nalak jong kajela ngide ban ya tristom hakum kine ki por badon ka thma namar udah ni abek nakiwe ki jela lese ka sadon ka jing jenjar hakabde bat ka jing shalan ki mar ki mata lada jaba ki ka thma ka he gen lada ka he ka thma te ho ni long hi ka majulong re lada jaba ki ka thma ka he te ka long ka jing jenjar pet kum haka lockdown coronavirus lockdown tangkum tur ibun de ki ba kerdu bam ki ba yap tangan kibun kiba yap tangan kiba kerdu bam khamtam kiba im haki jaga suar namar haki jaga suar lay kimdon te ki jaka banre kisu depend wet ya kimar ba penmi hadukan te lada don ka jing thut hakar kom salan ya kimar te lada kimar kimpo hadukan de kumno ngin yo ban le thit ya ukhaw ne ya kino ki jing bam jing di ya ki marbam kumno ngin yo ban theti ki marbam lada ki marbam kim poi haki dukan takada wen dan kam bangin yang halaki jong chat bangin ya rebun lada ngidon ya ki kper ya ki penthor ngide ban rebun khnang bangin la ban pendap lada jaba wan ka jingin ja lada jaba don ka jing hakabede ber kajing shalan jeki marba mardi hakade ka jala kadini te haswa ba ngan penkut ya kane ka jingkran ka jonga te nakale ka jonga nga kwa ban penpau khndiet syapang ka jing batai jong u Thomas Hobbes ubadai u filosofar haki por ko menswa nakalen u Thomas Hobbes ula batai ya ka state of nature kabadai ka hima haki por menswa bom padon ka sarkar bom padon ki an bom padon ki jinga imlang lane ka imlang salang te nakalen jung Thomas Hobbes ula penpau ba haka state of nature ki breu ki ba im menswa kemut ki im snibet kaya bisni kaya lethma kaya penyap para maki ya im snibet kaya rahbor kaya long selfish lane ban perkhat de tengala de kim perkhat ki we kim snibet tangka ya huri-hura kaya usnam kaya syok yadat paramaki kaya lethma paramaki kaya knibor kaya long selfish te ladang ipet hakane ka modern world ru hakane ka perthai ka mamta kan kalong hiru kumba ongu Thomas Hobbes kalong kumba penpau Thomas Hobbes balai ba pet menta hakane ka juksai ka mamta baki breu ki imsing kaya bisni kaya rahbor kaya knibor kaya lethma kaya syok yadat te balai ka juksai ru kalong kum kapur menswa bom padon ka sarkar bom padon kirul ki an bom padon kata ka jingsai menta ka juksai hakani sa kine ki thma kine ki jingakan at kim dai su ken banca khamtam kine ki kam leno ki kam thombo kim dai su ken banja re menta haka modern world kalong panban kum ka state of nature ya ka bau Thomas Hobbes ula batai te perlok
nakali ka junga ya kentu ya phi ki padba jong ka bri nyo trap ba pide banya but ya ki jing penya jong ka sarkar phimde banya persya ya ka sarkar khnang ba kanom don kanu ka jingwit lane ka jingin jara phi lada phi yale persya ya ki jing penya ya ki jing tha jong ka sarkar em kan sa don ka jingin jar bat hakum kani kapur ba kari jungi ka don hapedeng kathma bat ka Pakistan ngimdei banya kentho ngimdei banya penrem mi kari lajong ngimdei banya kentho ban keren kinu ki ketin ki ba penmong ya kari ka jungi ngimdei ban keren ki ketin ki ba penmong ya ki nong song sinong jong kari jungi khamtam ban penhe ya ki kamrunar lek hakum kane kapur wat jumlen namar yo ba phi ngat hak anj bateng e namar hakine ki puar bladap bun ki bala syakem pulit tang nakadau ba ki penrem tang nakadau ba ki yaro ikileno hakapur ba ki wan thombor hapahalgam hakaba kileno kila penyap hadu arpun rengut ki padba te kito kiba yasha ikileno kiba penrem ya ka sarkar India lane ya ki buat penya jong kari India kito kiba yasha ikileno hakini ki buat bladam kelas akem ngimdai ban kentho sarkar hakum kane kapur yo ba ngingat haki anj batinge namar ba ka sarkar India kala aibor ki armed forces lakade ki sipai ki military lane lakade ki pulitru ka sarkar kala aibor kerpang ki kala ai ka special power bakin kiambe jau no bro ba kren persya ya ka ri lajong ubayaro ya gileno te ngidei ban ya antat hakabedei bat ka jingkran ka jungi hakabedei bat ki jing komen ki jungi wadi komen kulma hakum kane kapur namar ra phi komen kulma phin sya phin stom bat ka an menta kalong ka ba namar ba menta ka ri jungi ka don ya ka state of emergency bat kala ai buat kerpang ki buat pahara la kalong ki spy lene ki pulit ban kem yau no bro ba kren persya uba kentho kulmar ya ka sarkar takadau khnang ba kan suk yangi kanam don kanu ka jing jenjar ka jingwit yangi ngide ban but ki an jo ka sarkar ngimdai ban le persya ngide ban but ya ki jing batha jo ka sarkar kumno ban da lada ki kathma kabajur hapdeng ka India bat ka Pakistan te kane kajingkran juga kamlong perfect namar ba kadai ka live video nga klem prepare ba te ngala kren kato ka way video kamane re kadon jing thu takadaw nga kren biang sa kane ka way te perlok saya tisuk kumlai sibut kumlai siajarngu bat to ya but te ki kendon jong ka sarkar ngimdai ban le persya khanang bakan wanra jing sukengi to kumlai siajarngu ni sa siambiang haki